kani ka program sendiri lah ai kerteng ka International Conference on Biodiversity and Conservation. But kemudian kata hakani conference ni pynlong roi kani ka workshop ko baki workshop on traditional medicine. Te hakani ka conference jong biodiversity and conservation kinwan ki scientist na keleng ka perthai kinwan ki scientist kana ni ka state jong ni ru jo kemudian ki scientist and ki research scholars ki students but ki nong hikai but ki bon ki brio na ki keleng ki fields mo ki bede na ka field ban syapang ka jingtip jong syapang ki mrad ki bodan hakani ka state jongi shakiwe ki jaka hakani ka state but shakiwe ki jaka ka perthai ru te kinwan man lekran syapang ki ai kita ki jaj mrad ki bat ki jaj jingthau ki bodan hakani ki jaka jongi but ki be ki jaka ru kunjo patari ka we ka ba ar par kalong kumni namar ba pi ka jingthau baro bodan ka perthai kilong ki bodan kam sudah hakawin kan kom kilong ibran kampen but kumunta ka singi penda i hangne ka kadon kani ka workshop traditional medicine but i kini ki traditional medicines kini ki jingpang ki dawai jong ki bakini ki brio jong ki lapan kre ndai kini ki dawai ki bakila ki yo na ki jingtung la ni kinjam rat ki berna ki klau ki patap per te kani conference on biodiversity and conservation ka kran shpang kumno bangi dei ban penne bani pynsah ya ki ni ki jingtung ya kini ki jingtung ber ki jingthau ki bodon ki klau ki patap keleng khnang ba ladangi don kam kumunta kani ka jingjam ta sing ladangi don kam nam ta banchna dawai ne ingin yo ngim la ban yo nasor ni hab yo ikina ki klau te kani ka conference on conservation ka kran shpang kata bangi don kam ban pynneh ban pynsah ya kini ki jingtung ki jingtep bat kini ki mrad ki jingthau bro ki badan ki klau ki batap ki kita di kowe kumnu ngin le kata bat kumnu bangin ya thu lam ki prio kita ki jingthau ki long pongsa ka bar pan kani ka traditional kani ka workshop on traditional medicine pat kani ki pnyui hangni ki bon bha ki nong sumar kumbangin ong no da katin khasi ki nong sumar khasi lani ki nong sumar trai ring don hangni ki nong sumar ki papenon kam ki kynbat ba pher ki ba ki yo lani ki mrad ba pher ki baki yo na ki klau ki batap ki wan ba kishna dawai ki te boro shikata ki brio ki khat ki dawai copyright but bon ki brio ki buron ki brio ki bangai halor kini dawai copyright dan ki brio ki bangai halor kini ki dawai te kani ka workshop ko perlu mentasi kolong ban ya thu ki brio ba ha ka perthai ka menta wat ka dawai ka baki brio ki di lani ka dawai ka baki brio ki pan kam dei ta ka dawai ka ba ngila ban yo ha ki hospital ba pher hendai ki donru ki brio kum kini ki para shnong par khau jungi ki ba pen kre kini ki dawai ka bangi khat ki traditional healers ki ba pen kre kini ki dawai bat ki ba la ban ai jing kot bat ki brio ha ki jing pang ki ba pher Kasin Anthony's College kalapulong ye ke International Conference ba sngi ha ka khatsau bat khatsan tarik Nohprah halor ka phang ban pynneh pynsah ya kimrat mreng ki syntiew ki skud ki dohwah ki kynbat dawai ki bran ha sawdong sawkun jong ka Mei Mariang. Hakini ka conference la wanshim bynta da tnat jingstad Zoology, Fisheries bat ka Biodiversity Resources Development. La Plie kani ka International Conference da Myntri ki pynroi bat sumar klau u James P. ki sangma kum ukong san. Kinong penyat ki lakhot sngob haru ik Dr. Sumar Briu de ki dawai kynbat na rilum khasi jantia bat garo bakin pashat langi ki jingtip bat jing shempang jengki ha ki kam sumar ye ki bapang basitam ha kinong kendong. La Plie kani ka conference da ka jingdwai no principal kani ka college. Lingba ka video conference la yo ek jingkren jong ka Dr. Dhriti Banerjee, Director Zoological Survey of India na Kolkata. Uske tree ka planning development ka Sarkar Meghalaya ubapetru ya ka Biodiversity Resources Development Dr. Joram Beda IAS ulashim bynta hakani ka jinge kendo kiriu shempang halor kite ki phang. Uba FA Lamari convener jangkani ka conference ulabatai ka jingtemu jangkani ka jingelang kalong banwa ikilat kilinti ban pynneh ikjing don jing em jang kamariang namar kilong kispa ba yau khun benriu shitelup ka perthai kiriu shempang kinong hikai ki samla pule bat ki doktor dawai kynbat kilashim bynta da jing shit hem bat belet jingmut jeli wi ki jing batai jang kiriu start ki balangam jeli wi jing tip babunjat halor ka spa mariang lengba ki jing thau ba em Dr. DL Nospung na po sinong maulungot po mau control block po East Kasihil District Meghalaya. Ti na do mano ba pilas tang ban Palai punya usnem. Ti kini kita dawai PI kita bitang daki kynbat na kumana. Hoi, Tang di kynbat. Sinahi kini dawai bat sumar hi bapang. Hai pisai sumar brio.
mau lungat. Kemudian kedai ye na setal kedai ye. Yang kono ke sumar ke mau lungat. Fish kemki jadi pang try fish sumar lah. Jan maro hi kamin hi kedai ka kepo bayong kli jerho bapang beniat bapang kemut kemat sis thyroid pie. Today we bring only the syrups and the plants and the species which we are going to show on this workshop. You from this medicine, which type of natural you make as a medicine? Like not much we didn't mix, but from different it is written on the label also. The main syrup is used for leukorrhea, women disease, blood purifier, increases hemoglobin, wound swelling, tumor, dislocation. It regularizes liver functions and increases appetite, etc. Pi sina dik ni kita wai. Ki don ki kynbat bunjat kynbat ki jermi ki bangi hap klong na po don ki ba mi sobar don. Kemudian pi plong bin nak kendau. Wai nak kendau don di bangi pom jermi.